Kani ketika Batesi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balawan rasha pi da ka Orange Nissan, lom so po niya Fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Katkum ka khubor na ka sarkar Meghalaya lakaran chai bahagani ka jala Meghalaya ampat dan kibriu kibayo yu knyang jingpang corona ne COVID-19 hanrai ka sarkar kamshem la khensting banyada na ka jingyo rong uniu knyang jingpang hagani ka jala kumjo awat ki jaka sumaru kemshem la khensting la kalong jong ka sarkar neki hospital balapnya de kirushiman ba de kiken hon jong kindiam ba per Bansha shushu halor ka jingpun kre jong ki hospital ka bat CCTV kalayoru bantua jingmon na ki katu ka netili ki hospital hakani ngong ba Shillong ki bala panshai ba watla ampat dan ki bayo yakani ka jingpang penban ki la pen kre lopa ya dan ki nongpang hakanu kuno kapor katkum ka jingpatha jong ka sarkar bat ringkat ka jingpenya jong ki bahalor jong ka hospital kong administrator madai stanorin nanta doktor rangba madai doktor rangat ilai penkre hi naka benta komno bangin ya le kat bala la ka jong ka bor naka hospital ban ya le ban ai ka jing shakri ha bak poi kan ni ka jing pang kan ni ka klam COVID-19 ka jing penkre jong ni ka long pa ning kom shwa ila penkre shwa yi nong tre la jong hang ni na du ki housekeeping staff ki kom ki badai pet nang ta ki paramedical staff staff nurse nanta kini ki lab technician x-ray technician nanta ki doctors balak hai adap sensitize ki bakane ka jingpang kala ban let shop hakano kanu kapor nakababun ki longpang ki ban la ban wan season 1 tingila adap ai jingkren ya ki adap pensha ya ki kumno baken le hakani kapor badan kam dia nalor kan ni ka jingpen kre ya kan ni ka bayade ba ka jing shakrina nakaliang jong ki banyong pareng man pawat mo ngan ne ka jing pen kre na ka liang jong ki nong ai jing sumar ni la pen jing shai ki ten na lor kan ni pade menta na chuken na dakawan kan ni la darwan ki ni ki nong pang ha po ka hospital ngin le kom no kat kum ka jing pen kre jong hospital ila pen kre menta la ku lai pusan tali ki jing thia la don kum ki ni ki nong pang ki bawan ila bu kerpang lai pusan teli jing thia na ka benta banyo ana jing sumari ki lada ke jing bon jong ki nong pang kawan season 1 mar kum ba pilai e ki be ki ri ba ka buan kan san la ra ki bun kan san kum to pade kam bat ba ro ko ka mala jong kan ka hospital ketika mala ka baar nila ban pen kelai ka ni ka mala syaka COVID-19 wat banyo baknang bangin la ban penrong ki ni ki nongpang ki bayo ni ka jingpang ndai tangkata nado na po piawan menta pilai nado na kiat ni sedang ban screen ni ki nongpang bat ngem sha than ni ki brio bakin wan chani sapo ban ya lum tingila screen lupa nado nang taiban nang tai mari ki no ki brio ki ban suba yo baki yo kan ni ka jingpang ngila penyak la lupa yaki ngim penyak la langsung yaki baki wei pa ada ki nongpang te kini ki bangi suba ki wan be hakan ni ka wei ka caka ban labo kerpang ni kamat jong ke emergency bangi ong ka triage room kan ni ka triage room ka de ka caka ka ba ki pet ki examine shwa la kini ki nongpang ki de shisha nem ki ba ni suba kini balare ki ba suba ki de ba supang malumala la ni ki ba kampang jor tenang tei kata ka de bangi ong katraya kamat ka jing pet dan pet kerpang uno nong pang bakam malumala uno nong pang balakam jor te uba malumala tanang tei kilaban ai ka karai ba kilaban ni siang ne kide ban tia hospital na ne ba sistem jor tia hospital balara ki tia hospital kin rung show na emergency kilalet bet sapo kanika COVID-19 bot ngin penyak lang wakalan ti bakanya bet sate ke mat kenum yak le lang baki bet pate ki nong pat te kan ni ka diga jing pen kre ka bangi pen kre ni ndai tangga taru sakawai pada ka jing pen kre ka bangi le an tang ne ngila perking ya ka jing wan pet nong pang ngilong wat nom wan pet nong pang lada
ndai ka badak kerki than la ne ka ba kabadan kam kama kum tu ni sha mar we nong up ya we nong pang bangila ai da kapas tela kidan kan ni kapas ki ban rum ban man pet nong pang te kan ni ka kubuar ka bangi ong nyam sha ye ki beriau baken wan than hang ni kam dei ba ni perking nakaliam dong ni an rengi kwa ba ki beriau kin smok tho ba kan ni ka jingle kam dei ka jingle ka bang shule jubor na hospital an rei ka dei ka jingle ka ba kan ya rap yang ni ki pai ba kumno banyada naka jing pen sapriang yo ni kenyang Jepang te la dang ngem le mentah ngem le lanu tengi hap stang na do mentah ni takada hospital la stang pai kan ni ba wei nong pang wei nong ap pilate ba bangilong la pen krel pa life santali ki jing thia te kai kala jing sumar ka kat ka bangila ban le ka mat la nang ta kan ni ka ventilator la bo arteli ka ventilator la bo pa ke ventilator nak benta itu ke badan kam ya ka ventilation te ka oxygen le apa hospital ka central oxygen supply te ngem da jenjar than te ha OPD ru mentan dai su khen la dai ka ni ka por ba kala buan pelat kini ki bawan ni ka jajing pang po hospital ka OPD la bo kerpang nam ta ka bang yong ka flu panel ka flu OPD ka flu OPD ka mata itu ba yo pang senria pang ba yong clear ikum to ken dai ka flu OPD ka niar kat kom ka jing tha jong sarkar he ba ka ai kan mangin le tingi la bo stek nang bangin num yak lang ba kini wei padeki nong pang ndai tangga ta man lak siteng kan tang ni apa hospital ru ni ai ka jing hikai ki beriau ni dan la kan ni ka bang ni kan ni ka jing pertama bagi perta te kila ai jing hikai kila perta da ka mat ni apa hospital te kena perta kum to te ki ai jing hikai kum no ba ken le na ki wan hospital kum no ba ken that kti kum no ba ken deng mas nang ta pa de kum no ba sha ki ro ba ken wan bon ngot lembrum ba ken no mi yang lembrum ha chaka sio bil ken no mi yang lembrum ha chaka pharmacy entah ken tengi de ban pen kata jing jingai we ni we lang no lai phot la ni simitar katar ni announcement ani pen bana bet ha ka ko jing pen bana ma ni dan po hospital kat kum kan ni ka por ba menta ka mas te ke la piang na ka menta ndei nam ta ki pai ba an rengi bu kerpang na ka menta ki nong pang ana ka menta ki nong tre na mar ni hap ya da shwa ya kini te na ka ta daw ki pai ba hi ka jing ya dai ki pai ba ka dei ba so bhawan num wan hospital so bhawan num ya lum lembrum ni la bo kini ki flex ni ki jing pentip ki jing pen banai ki pai ba meng ki jing hikai ki bang lawa kaleng kum no baken thet ki ki ma ki dan ban tek tim bon nanging su thet kum to ndai kum to kadan daka rukom ban thet ki te ki tur ngi lawa stay shapo man la kaleng hospital ngi lawa tenga kubur ki break bawan hospital ada ki yo kum yakin de pelut puar na si ong barabor lor ni ya ka badai ban lor ni wa nom lor ni ya ka bam dai ban lor ni te kum ki kini ngi dai ban lor ni ba wat do prime minister wa nom ya lum lembrum kata ka de ka jing ya da ka bakong santam ya le ban jangai we ni we bat kham tam ngem dai ban thak la da ngi la le jing le ngem dai ban thak la da ngi la le jing le la da ngi le jing le ngi dong ho ngi la le jing le ba ngi dai ban pentip sarkar ba ngi dai ban syong hayeng ban ya dai la dia ba ya ki we de ba mi knyam jing pang nom sapriang nang ta personal hygiene kham tam ba bang yo ban thet kakti kadai barang kam bat ka mask aduh kapor bangi sedang bantip hiya ka jing sapriang ka jing wan jong liu COVID-19 dan coronavirus bat ba kum hospital li ngila sedang bania perkhat bani sim kilat kilti ki ba ngidei bantik kum ka preventive measures dan precautionary measures namanta bania da namanta niu knyang jingpang buwan ban kertlep aga ri ka state la de haboro ki state of India like no katu kandi bat ha perti hi barok away mene na du ba ngila sedang ban yo jing tip spang jingwan jong niu knyang jingpang ngila pen khre bha ban ngila long ki bala khre nadu bagi patient ki sedang bandrung haka emergency ente ru ngilabu kami kisuki bagi persong ki doktor bagi sister ang tu bakin kili spang ya ki jing sitam ki khamtam ya ki ne ki badan ka ni ka jing sit ka jarha bar ka jing sitam bandring penyan museum ki bolong ki dak kisin ki banengkong ki bapau hau ni ka ki ni hau ni ka breu ki bayo yang ni jingpang tenang turu
wat ki bawan sini siapa OPD block dia block siru ki mla asu bandrung direction ni ngaru nang te ngila kili lupa bat ngila bu ki medical specialist ki ban pek kerpang nak benta jong gini ki breu khamtam ki badan spang gini ki mau meneg ni kejerha ka shit barka jing peniam musim ke be dei bar ni kenyang Jepang tewat kini ki badan apa hospital ru ki nong up ki attendance niai announcement la kapor ba ki di bandan tangiwei lada da ki basitam eru hendrai kinum so bahwa kinum man mi shabar sine sitai bat bahwa ki badan kam ban wan nam tang ni ultrasound ki x-ray ni ki ban test nam ru kini song jingai lagum no simitar kum ga bala batha daga sarkar la ni ki liang ba pe ya ka bor kia kadang ila berkrea lupa gawe ka ward hi bora gawe mei tang ka kamera ndri ki kamera bora gawe ka block ngila penkrea na menta bala raja ba dan kumdu ki bayo ini jing sipang kenang banginum la inum penyakle lang bar ki wi pat ki badan la pedang jing sistem kakno bet tharai hakani ka block ngat ki dan kumba khatsan khat pragam kani ka block C ne ka block B block B nomor ba kim pengimpat don ki kes ru ten rei gelong tang ke jing penkrea bat hasituluk ko partai hi kemba kalong menta kadang dei tang ka bri ka dei ka kongsan hi ka dei ka tu ka preventive lan ka precautionary measures ka baru menta ngilai tip ba ka social distancing ka jing side khoj ka jing le khoj ten rei nda ki wan ki kes te kin hapan pe ka shongru aga ka jing severity lan ka jing sitom ko bajur jong u ne ka nong pang giwan lara gidan kam bangin bu tang hawat ban observe ki lan ban syukur rantai niki kumba khat saus ngi ai lani lada ki sitom kim la syu ban ring mensim ke ite kin habdan ki kenja jing sumar ki kamera ki kerpang ICU nomor gidan kam bat kini ki respirator lan ki ventilator ban yara biki atra inda ki ya katar ngi lalong pen krei ki ventilator ki gidan tambah long dakala jaba ka wan kumdu bat ngi kemen bagan numdan hi bagan numpoi sekata state bagin wan hospital andre ngi lalong bat pen krei kita ro habe dei berkini ki testing kits ki kelong kunor am katu ti kimpat bu hangni ladangi syam bangi suspect ladangi mudur bau ni ubriu la ban sitom ngi semi ki specimen bangi pha sha kini ki laboratory kum ka negrim se ki ba authorized dage government ba pen biang kini ki kits ya bagi dei ber ki staff api la ai training ni am ki ha ngi la long arsian lai se ngi la don ka kenja jingi kendo lang ki meeting nadu ki authority jang hospital ki staff ki medical doctors paramedical nado jam baru ngi la ai ke jing bnya jing tham nya iki ka kubar pada aspek ba ki babon hi menta ki la long aware ki puli bahai ki kot kubar ki la puli bah ki la snap page bah ki television set joki kamtam ha bangi dan akan ka stage bangi lockdown atrai ki babon hi apo iya ngasem ki concentrate ban play ki television ki jing tha ki babiang ki man ka por ki ya itu ndrei wala kata ru lomba jong ni ka channel jo pi la se kala ban poi se ki jaka ki padon ki tv ki brio te ka pokongsan ni kalong ki jo ki jing tha bala ai guidelines daga WHO la ni daga National Health Authority kalong ki jing ban long ki bakhoj ki basuba nantar banumbia pathar ban saj bhai ki kiti dagi sabon nanta bat ban le khu na dong sedang bat khamtam ba pi jerho pi senria pintap gi khmut yang pi lani kisentur je pi khnang ba kani ka janha ko ba pi pasat leng ba por ba pi jerho lani pi senria kanum pet kanum sapriang no way so way bat kumba long hi ban tap dai ni ki mas ya dai gi khmut ya ka sentur je pi khnang ba kanum la ban sapriang kata di ka badan kam ba Keling ka Bethany Hospital hi ngila shimbon hi ki measures kan ban yada yunuk nang chimpang nadu nas masan yo cinta bawa poin nang chimpang India number 1 ngila cancel ka biometric attendance ngila cancel ru all the application initiation application for any post man kasnya timantang ngila cancel till further notice mo another measure gabangishan ngila bu la ka jong ka clinic ba kinu kinok pang ki bawan na barjala ba kinu ki banang ni na kajala ka jong pada ki bla ya kendo bat ki dai ban report bacha fever clinic jongi bat ni la ai ro ka we ka consultation advisory ba kinu kinok pang ki badon ki bawan na barjala lani ki ba kendo ekitu ki bawan na barjala kim dai ban la sha OPD direct kita ban lebih fever clinic ngilabuk itu ke screening centers artili
they have old building, but artily they have new building. But bentar ke staff ke jongi ya kitu ki ba examine ni kini kinong pang ke bawa number chala nila ki kum ka mask, ka gloves, ka caps, ka gowns, ki jing sop ki cuti ro khnang ban yadai ki ma ka but kum ya ki staff wise ro kum ki what gal ki ba pen ko ki camera nila ki Tria jing ada ke ba don kam kan kum ki gloves, ki gowns, ki caps, ki shoe cover. Ya ki what boy ki ban shift patient ro ngil ai kum ka gowns but hand sanitizer. Kenang ba shua bakin kitab hadin ba kila shift patient kin sanitize ki jong ki. What ya ki parking cleaner ro ngil ai ki tria jing ada. Nang ta ngila ngidon our lightly level ban screen ki nong pang. Ka baningkong kin wan shwa ki ki mia ki bangin labu haba ba ki don kin nurse ki jongi but ki doctor kin kli ki ka jing kli lada ki 1m na shabar po life house ni bu life house ni mangi ka limit kan kum ka hospital but la ki don m ki symptoms kum ko jor ho ka jing shit mat ka bang kli ti dan gila ada screen kini ka first screening nilai chaka self declaration counter haka self declaration counter ni kambon ki jengkeli hadin kata the moment ke bangi tep bakini kin nong pang kila wana shabar ni ai ki kamas shua bakin kendo ya doctor tingi la dan du ka weka code ni la identify ka code 19 ka bangi penon kam dikini ki walkie talkie scan long marsen point nong pang has screening table hanti hapo new building Marsen ba la wana shabar tingi activate ka code 19 yung code 19 activated ti kita na sha emergency kin your response but accordingly kin pong ki mask ki jong ki shwa bakin examine ya u nong pang ti what ki elective surgeries kum bang long ki appendix ki bang long emergency ru la cancel lot ki OPD patients ru ni la kham limit nata regarding social distancing ru hi ki hap shang mar shimita ka ayuga space nanta wal da ki tier jing tier na pharmacy la ne da ki yang hawan ni la bu da ki markings ha ki tiles ba ki de ban yang khan ha chna but ya manta shipor ka way another precautionary measure ki bingisham ba nimsha no more visitors allowed to our hospital till further notice. But the OPD ro lada ki don kam ban wan yalam attendant for any OPD procedure and consultation ki de ban wan yalam tang iwa improve. But ki batia hospital ro nisha ban up tang iwa I attendant satang da khamjor ka jing stam jang ki nila ansha arno kita ki measures ki bang shim na hospital kan rumta. But ni don ro ka hospital COVID-19 response team kabangi discuss on daily basis yaki protocols ki bangi na ka government man kasni almost everything your protocols from the Department of Health Meghalaya, from the Ministry of Health na ka ICMR na the WHO but ni conduct regular meetings bangi train ki staff nila conduct bonha ki training but ki meetings so far kan ba ki staff ki long aware ya unujung pando in case the done pang ibadan kam admission nila dapat identify ka isolation ward nila dapat identify ka isolation team na do consultant medical officers ki nurses ki housekeeping or ward boy or security nursing assistant everyone nila dan ka team ka notification do kala nila I order by any patient who needs admission in alert the COVID-19 response team and the COVID-19 response team will take the necessary. For now Peg hospital journey is kadai ke private hospital ni dan kumban sispa sampau total bed a day. For now ngila ka isolation watching you can 4 beds.